Kuble pi baro shakatup khubor jungi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ke sengi kilong. Berngem ka all Meghalaya SSA School Teachers Association ban ai mukot dumaya ke Sarkar Jylla lada kamla ban siu ke tulap ikinoi kai SSA Hashwa ka laipau tarik unai wing. Berngem sya thangan kinong sya lada umla ban pensyai ke Sarkar Jylla. Lek Khangkar Dep Office ka Nyutrep Achik National Movement East Khasi Hills District hagasngi rakhi sengput snem. Bat bon ka jingdawa Yoshin Rai berus ing terkong Henry ngimla ban pendap one bor nongspong. Mentangin pa shiki khubor bakam benya. Kaseng kinong hikay belatip kum ka all Meghalaya SSA School Teachers Association minta kasngi kalaberngem bakan ay no da kamukot dumay ka Sarkar Jylla lada kam siu no ya katulop jong kinong hikay SSA ha ka jingbo por ka jongki. Kani kaseng kinong hikay kalaong balada ka Sarkar kam sngap ya ka jingdawa ka jong kinong hikay kambansi ban ay no da kamukot dumay ka Sarkar Jylla hapo ka ying bishar Meghalaya High Court. Habakren hakilat pathay Khubor ha Shillong Press Club u President jangka all Meghalaya SSA School Teachers Association uba Aristotle C. Rimbai ulakan tho juri ke Sarkar Jylla kabalayo hadu sanpu khandai klur na ke Sarkar India ban siu ya katulop jang kinohikai Henry Kamshim lale e halor kani kaphang. Uway ni kinong elam jang ni kaseng uba Marcus Lapasam ulaong bakajingle jang ke Sarkar Jylla kalong banbu ikinohikai SSA Shakendong. Ubak lapasam ulaong ru baka right to education ka kedaw syai badi bentung permanent ye kinoi kai SSA Henry ka Sarkar Jylla ka thet kti halor kani kaphang. Ka RTE Act 2009. Te Henry ka balingo apat. Hapo ka RTE Act halor bala dep lut ban pruit dak yak tiki norms. Ba UCM jongi unai ya kini ki kentin ka balong baik kekentian ke baai shop ye kino hikai jingi borok kawai ke Jylla. Nomor babalai ngina kalian kino hikai iwe haman leki school haman leki managing committee ngidon ya ki RTE Act ya kabala ai da ka office jong district subdivisional education department mo SDSEO na ka office jong SDSEO te halor kane ba habang ipet ha ya ka jingkren jong isa ha ka sengi kalalong tik kumba hadien jong kaneka ayom hau ahajar a kunriu kumbangela ya chakmat na kirali lane kumbangela ya kren chakmat imat ba hangneru ka government imat kalamut banbu sideline ni suki tikar bu jingma ha ka bayde bat ni kinong hikai SSA borok away hapo ka Jylla. Te ka RTE Act ka krensyai bayangi lade bantung on regular basis. Kat kum kinoms ki bala puik dak plan nang to. Te ka ka basngu pla bat ka basngu per pade banyo sngo ye kini ki kentin na i CM badon burom jengi jong ka Sarkar Meghalaya. Haka jing susyangi kum kinong hikai hang ni daka baburom ya kini kinong kini kirusyam phang jong kanika Jylla Meghalaya jongi kum kinong mikmat ba ngijit yaki haman liki constituency ba maki kin tem yaki jing jongi kinong hikai Henry hakum kanika kep ka bangyo i pade ngyo i ba nakapor hakabede bat kinong hikai school SA kador kanang hiar bat mentala bu hatmi dengan susngu day ban kerpat ya ka Sarkar Meghalaya MDA government ya baro andri pongot ki MLA sngu bha stick ya ka RTE Act bat pule ka kren ayu ka RTE Act habalawan ra ya ka ha kani ke Jylla Meghalaya jungi hau arajar sang ladang makla masa
Kinong syat badon sap ke Meghalaya hapok kalama jangka All Meghalaya Dancers Association minta kesngi kilong berkilong ki balapen krek ban syat thangan lada ke Sarkar Jylla kamla ban pensyai lingba ketenat arts and culture babale lekentat ye kejing terwa ban syat iki samla nong syat ban yeshim minta ke lumpung ye syat jangkari India bat syabari ru kumjo. Presiden jangka All Meghalaya Dancers Association ubak Khubor Thaba ulong balada ke Sarkar kamla ban pensyai hapok khatsan sengi kidukot jangka seng kin penlong no da ke jingsha thangan. Dari limbakan ka platform lani ka association ka jungi ngiju yale undo man penkiyo wiki kena samla omtang po state and they hake national level. But ka ai ka banukong ka bangla sedang man penya ya kan ka ai ka bangi sedang jungi ka association jungi ban pentulun kalong first time kadai hau arhajar pra ka penung ba magahi ngami ban present hapo ka national level limba ka dance India dance hadu ka TV show raw dia limba ka ni ka national level ngam sibla asu ban poisa ka thong dia ngangit scam ba na tentu ya kit khot pat bangin ya kan tiu lang pat ya gibai ki pateng lang pateng dia habangi bagi jingkit tiu jong ka amda kiru dan sab kerajaan mentala jan kot sekispa lapoi di kipau kerajaan poi spa dia hakijia linti jong ka association jong ka All Meghalaya dan association mentakan sakenjo atat arphosnem kaban sakenjo no arphosnem tika jinja linti jingi kamde ke jinja ka kamde ke basuk sibon ki ding pingkiang sibon ki jing kiba ni hak bani kendo bani rap dan metaki samla dan sab dan ki kena ki baduk ki batang ka yiyo kam biang bha ngilek ban research ngilek ban wat ka yeng jong ki kalong kumdo ngilap ka yeng jong ki teng ka yeng ka bombiang ngi teng bon practice dia da ka mobile ka live undan tingi keduk kita mengi pat ki kena ki sia kena ke badan sam tena kalian jong ngi na ka pos wat ada ki wan ka lieng baduk kena wat ada sarkar ka mirap kambu ka financial assistant kerpang nam tak samla hendai nyele kat bala kabor ka jungi bat ngi kloi ru limba ka jingtho ka jungi ngi ju pha ru sikibeki sakidu ki break badan mensim ban rap nam tak ki dan sap de limba ju ki don ki bayarap don ki bamirap dan lukat ni ki nong mi khmat ki ba kiong ba kani kam dai than le ka berengkam ka dan kam sa ka jing puli tenya sai ka jing puli ten le ha ka ai ka bangai kenduk pat thang ni i ba bun sien ki break ba ki baduk kim yo alat ban school bun kelas 11 no ten le kani ka platform jong ki wala kim nang kim start du hen ka dai dumba kani ka platform kemot ba ki khna ka ban paw yel ti example kalong kum dharmesh umde bro ba graduate ba pendek ke jinang puli hen dumba ka sap ka thong ka ba udon kemudian bahkan di ka platform bahkan di ka talent kan penlong yaki yang ni kuna baduk pun kelalong ubri uban pen pokman ban wana aburam ya kejela tingi ya ina ka pos kapor ban pengetio nam tak ni kena samla te hadian Kehnyo trep achek National Movement East Khasi Hills District kalalik khangkhar dep iki kattu katni ki office sarkar ha Shillong kenthup ek office jangka Khadi and Village Industries Commission ki batre kam hakum kani kasngi bakaseng khasi sengkmi karakhi yakaseng kutsnem halumpung waking hajayao menta kasngi yakni ke jingkhang khardep yakni ki office layalam dikinong yalam kaseng uba LCM kum president but uba bawan nongsi kum usketri ki officer jong kita ki office kim shim layale persha ek dikhot jong kaseng but kilami no naki jakatre ki jong ki तालाब है बंद कर दो हाँ kong ya ओके हम बंद करते हैं हाँ tungin ya pa shwa shipor shikjing pen bana
timintang nya pai biang shiki khubor padang sa Gikun uhinyau terep ki bedang bat ialah kejong kenyam tinrai ban penne pensa ialah kejong kalariti minta kesngi gilaraki ya kelingku snem beshispa arpuar jong keseng kut snem halumpung waking ha Shillong. Kejing raki kini kesngi minta kekenti kalalong kebakam palei na kadau baki imlang salang kadang don hapeding kejing kta jong kenyang jingpang COVID-19. Shuaban sedang ye kini ke program lepelong ru ikeduai kepirat hau trai nong bu nong tau obala kerku kerhai ye kikun uhinyau terep kibalayo ikejingkot jingkia bat kiwei kijingbit jingbiang. Hakini keduai kepirat lekerpat ru ye uble trai kendrat nong bu nong tau bu unang the nang ye kijing kerku ye kini kejat benriu habaro kiliang. Kejing raki ya kini kejing dap bashispa arpa arsnem jong kejing seng jingbo ya keseng khasi kalong ban kenmau ya kitu ki khan remut ki samla nyau trep ki bela yeng rangba ban penne pensa ela kejong kalariti na kejing wan telep uphareng Nakalem kakenhun utemenusan Omdon spa omdon hajar bante ipibai ban imla ban nyo korteng do ke haba phi pisnong I yani ni buram ye phi oban pen e bok ni ye phi kilong he kilong han kilong san kimansan Kilong Mei, kilong Pa, kilong Ni, kilong Kong. Kilong Samla, kilong Samhoy. Kilong Kalong, kilong Kana. Kinshim, Yaw Liu Pao E. Ban Long, Udawai, Nak Banta Jong Phi. Ba Un Rat Lut, Yak Jipang Jing Smil Jong Phi Baro. Not good. I'm a new to Khasi language. So apology with ecology. And you have to bear with me. So when the Khasi, Senkhasi and Khasi tribe speaks of the earth in an universal concept, we are the part of the Mother Earth. There cannot be contestation of this philosophy at this juncture. When all the heads of the nations are deliberating to save the climate and the earth. This 122 years old Khasi organization, which is older than more than 20 European nations, is giving message to the world community that although our population is not more than 4 lakhs, it's between 3 to 4 lakhs. But our philosophical foundation is stronger than millions and billions of the people of the earth. We understand the meaning of nature. We understand the meaning of culture. So Senkhasi is to save the nature and save the culture. That is the motto of the Senkhasi. That is the first philosophy which is coming from your own philosophy. And that philosophy is also the cardinal principle of idea of India when we define the Mother India in that term.
Kumbangi yo sngo na kapor syakapor ya kajing ot jing kinong rep ha keleng ki jaka ya kajing hiar dor palat kador jong using ber ushin rai hateng kala penduk mensim ya ki babon kinong rep ha kajela. Ha kajing ya kenduk pagadon Bosco Media Network la yo ban ya kren bat iba one bor nong spung iba syong basa halat kor ibalong iwe ne kinong khayi ki bajipenya yo ya ki mar rep kum using ushir met lakadong usinamen bat ki ashar babon jat. Ilai thu bi la ban penya yo yakini ki marep jang kinong rep jang gajela shado Netherlands but United Kingdom. Uni urang ba ula pinsngau ba kajing dawa jang ka yo yaus ing bala ot slice bat tha terkhong kala bun palat bat ting ting kim la shu ban penbiang kat kum kajing dawa jang ka yo. Dei hakum kani ka kep ba uni urang ba ukin tui kinong rep ban shu ot slice bat tha terkhong no yus ing habahiar palat kador jong sing. But uluk kepat ru ya ke sorkar bakan penyo ikinong rep di slicer machine kenang bakan long ke jengker khu kamtam habayar palat ke dor ke mur jong using. Kerteng jonga kadai ba one bor, nadai proprietor jongka one spices. Yang ala la kha ha kasnong lai lum ba dum satai time smith gitu ka spot area satai sa lai lum but masong asa mentah ne lai ko. But ngatre ru but mostly bagi jantia nam tahu lakadong turmeric slice but ginger slice nga le ru kini cinnamon nga le kini ki bay leaf nga le kini ki black pepper ru kabang proses ha kabran jongai ta jong kino Meghalaya namar ba kidon bon ki breo ki bomdai kinong rep ru ki badai kinong desya ki baterai hakam yo ki baterai wat hakitul kit wat ki baterai ha kiwe ki bentaru ndak yo iya kani ka jing slice jong sendrai la kadong bot jong ni turmeric bat uni ginger slice mo kisno sarong hadok kata na marba ki yo i bakalawe kalong kadon kalawe na ka benta man kentiu ya kinong rep te kalong ka ka ba don kampalat na ka benta kaliang jong kasorkar kaliang chongke NGO ban hikaya kibreu kumno bagin la ban proses namar bakani ke jing slice kala de lepa ka proses kala de semi proses de ki de ban proses ni de ban encourage ki bakin don ya to spirit of processing nadu ki food hadu ki bakin la da ki don ni to kinom duna ya ka ba badi mentangi im ha ka juk ka ba duna cingba ki bon hi ki company ki buyers mo ki ba pan ya ka organic certification tang ba haduk mentahi teng 4 don ya ka certificate namar ba ka semjing yangi ban le ata ka certificate namar ba haduk mentah ha wat hapo ka state jungi 4 don ya kata ka lap mo menakan ta ban le wat tang yi korkumen no ngem la ban le wat tang ya ka oil ru ngimpan la ban le itu kita kasih tambahan charging sang idon kam sibo ngidon kam hadok kata-kata kalau badon kam kerke balan am tajungi ki baterai gini ki sindrai la kadong gini ki ginger gini ki spice ki badan pon bahang ne Meghalaya hakane ka state jungi tang ba hadok mentang 4 don tang ya kala lab test ru 4 don te ka ke ba ngimla ban le kumno ru namara ngakerpat ya ki bor bahalor nang ba kin sngutho pan bo no urgent ya kani ka lab test ka ba biang na kamta ka jimun toy chu kinong rapi Kale niam kopati puja jongkarat Ralyang West Jantia Hills District ban ai ngo idem yu try nongbu nong thau hadin bala pendep ot kba hapo karat Ralyang kalazdang ha ka arpo artarik bat kan kut bat ha ka step sinya la shai kasngi Hakani kale niam ladon benta de kisan langdo langpung ki bahap apo ka elaka Ralyang. Udaloi ka elaka usi lingdo ulai thu bakani kale niam ka longbu shibenta ban aingo ekable kopati kumbajihikai ki longshwa. Hakani kale niam hinne kasngi lapendep ekathan blai hayung uso blai. Lapendep ekaknya pomblang haklau blai bat penbuat sakashat pasti. Nang ta usok blai uwasan bat kipat ba kilahiar sya umurem ban penper ya usin tu blai bat penheru ya karapati. Haka kenta sya tenrai lawan sakhilang UMLA kathan coming one umbon kum ukongsan kidaloi na ki elaka beper kerilum jantia na lor kiwai pat kiriu rangba kathan.
kau sorong hangini kania kerpat lang ipiburo le ngayo kham tam hani chnong roliam ngam to on no ngayo telot bah hal cisnam ngangai ajan gejing kelaniam go khlan tam to hangini chnong kat kam gejing yo yang ngai tengah mong ipi le kete chong piwo perkat chong piwo perkat kamu yo pi kan ni pi kon kan ro kan lot yang i das dang yu kringet yang bro das dang yu tip umaya yang i tegini goro chong ga pi hanga ni tengam kwa kulam re chibon ngite ai wan nei gasni kawa kini ke kopiti puja go de le nem ler kom gini ju he ngado usdang usnam hado nei gasni jan galas yong usnam de le nem uman usnam u e jikertu i wit pi uman usnam u roi i horo gile tengam kwa ru chimi por dite don hi how yo tu ki khna go cha yuredet chat yuredet pengyo yo ngate culture de ki ngayo man waro yu chat yo ki yo suk yo tenak hado katte ngane geli nga sitisen ai kublei ki waro ti yuredet chat le ki without chat le tadi cedo ni kublei chibon ki waro kublei kopti puja so kumen ki waro chi jang mo kublei chibon Bak dak itu ki khubor ngila poisya kebekut tat hadu penginday syam yang kublai shibon.